Hei, sngew ba mih u ksuid kynsha, aïu no Bah Ardent? Bluit mih ka kali Fortuner ba ñiah hi u Bah Ardent. Nga rkhie ïa U Blei. La long kum ma nga shu buh, nga ïa wer ïa phi ki paidbah, nga ong ïa ngin leit hiar thma sha border. Ma, o paidbah ïa, ïa Bah Ardent. La ïa sei ki wait, la ïa sei ki sum, la sei suloi. Ynda la poi ha border pat, utai u nongshun. Ngan dang ong pynban ïa kita kiba bud. Hikai seh nga kumno ban thep kuli phi. Hikai seh kumno ba ngan khlieh kane ka suloi. Kum kata ka jingïaleh thma, shano ngin poi? Khublei ïa ka dorbar shnong hangne hapoh Umsning kaba la shah ïa ngi ba ngin pyndonkam ïa kane ka jaka ban pynlong ïa kane ka jingïalang pynshai paidbah. Tang katto katne bnai ngi la ïeng na kane ka rynsan ban pynshai sha ki paidbah ba ki paidbah kin long kiba stad ha kaba ïadei bad ka jingjied ïa ki nongmihkhmat. Sniewbok ngim shym la lah ban jop na kane ka constituency. Hynrei ka la pynlyngngoh ïa kiba bun. La kyndit kumba ïuh tdong bseiñ haba ka Voice of the People Party ka la ïoh ban khur haduh 5000 tam ka vote nangne napoh ka Umsning constituency. Balei ka long kumba ïuh tdong bseiñ? Namar la kheiñ beit ba ka them Ri Bhoi ka dei ka them kaba bieit pisa. Kaba pyni pleng dang don 5000 tam hapoh Umsning constituency ki bym bieit ïa ka bor pisa. 5000 tam ha ka election kaba ngi la ïaleh tang khyndiat por ban pynshai sha u paidbah. Ngam kynnoh ba kita kiba khlem kyrshan ïa ngi kiba bieit pisa, hynrei don kiba sngew artatien ïoh ka VPP kam pat jop, sngew lehnoh ei ba ngan thep ïa kane ka party. Kiba la bapi ruh nga ngeit mynta la palat ïa ka 5000. Dei namar kata ka daw ngi sngew ka dei ka kamram jong ngi ban ïai pynsngewthuh, ban ïai leit sha u paidbah, ban ïai pynshai ïa u paidbah haduh ba u paidbah un da sngewthuh. Ngi ngim jied ban beiñ ïa u paidbah. Ngim jied ban ong ka paidbah bieit, bieit pisa, khlem sngewthuh. Ngim kwah ban ong kumta. Ngim kwah ban ong u paidbah um sngewthuh. Namar ka dei ka kamram ka jong ngi ban pynsngewthuh ïa u paidbah. Dei namar kata ka daw tang khyndiat bnai ba ngi la wan ban ïalap election hangne, ngi la wan biang mynta kum ka team lane kum ka party. Ngim hun ban shu ïeh ïa phi ki paidbah ha ka jingbym sngewthuh. Ngim hun ban shu ïeh ïa phi ki paidbah ha ka jingshah ïalam bakla. Ngim hun ban shu ïeh ïa phi ki paidbah ha kata ka jingshah pynthame. Em, da lei lei ngin ym hun. Katba U Blei u dang shah ïa ngi ba ngin hiar bad pynring mynsiem. Kane ka dei ka mynsiem ïakhun kaba ngi don. Ngi la ong ym da ka bor pisa, ym da ka jingpynthame, ym da kaba sam kiad. Hynrei ngi kular ïa ki paidbah ïa ka lawei kaba shngaiñ. Da kaba ngi wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ka synshar ka jingkren ka u MLA jong ka Umsning ban pyni ba ngi la dep bam lypa te ma ngi ka bhah jong ki Garo, kaba mut ym donkam shuh ban pynbeit thymmai ïa ka reservation policy. Haba kumta ngi ïoh ïa ki nongïalam kiba sngewkhia ïa ngi ki trai muluk ki trai jaka, ne ngi ïoh ïa ki nongïalam kiba kumno? Ko ki paidbah ba ïeit, ngi tip ïa kaei kaba ngi kren bad ngi tip haei ngi ïeng ka nongrim kum ki nongïalam. Ngim kwah ban leh beiñ ïa kiwei, hynrei ngin ïada ïa ka hok ka jong ngi. U Khasi um don da kawei pat ka jaka lait na kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Lada u Bihari uba shong ha kane ka jylla u shem jingeh u dang leit phai sha Bihar. Lada u Punjabi u shem jingeh hangne u dang leit phai sha Punjab, sha Punjab. Ngi shano ngin leit? Dei ne ym dei ne? Lada ha la ka jong ka ri ngim ïoh ïa ka hok kaba ngi dei ban ïoh, shano pat ngin ïoh? O, wat sngew mo ban ong, o, namar teng teng ka rukom long Khristan ka jong ngi ruh, imat ngi bakla wat ban sngewthuh. Sngew ba ka long ka pop. Sngew ba ka dei ka kam bishni da ngi kren ïa ka hok la jong, em. Kam dei ka pop, kam dei ka kam bishni. Wat ka Baibl ka hikai ïa ngi ba ngin ïeit ïa u paramarjan kumba ïa lade. Lada ngim pat nang ban ïeit ïa lade, ngin ïeit shano ïa u paramarjan? Ngi hap ban ïeit ïa lade. Kata ka dei ka jingsngewthuh kaba ngi kwah kum ki nongïalam ban pynsngewthuh. Ym dei ban shu sngew kata ka jingsngew Khristan kaban ïada ïa ka hok la jong ruh, ym long shuh em kata kaba bakla. Lada don kiba ong ba ka jingleh jong ngi kaba bakla, ba kata kum ki Khristan ngin ïa debate markhmat bad nga, ngin ïa buh da ka Baibl hangno ka thoh ba kam long ban ïada ïa ka hok la jong. Namar U Blei u la thaw, u la pynlong ïa ki jaitbynriew kiba pher bapher. U la buh ïa ngi ha ki jaka kiba ngi dei ban don. U la kyrkhu ïa kane ka ri ka jong ngi ba ngin bit, ngin biang, ngin kiew. Ym dei ba ki nongwei kin wan ban bam noh ïa kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Donkam namar kata ïa ka sorkar kaba don ïa ka jingkitkhlieh, kaban peit ba ka kamai ka kajih jong ngi ka long kaba biang, ba ka shongsuk shongshngaiñ, ba ka jingim ka long kaba shngaiñ, ba kumta ter ter. Dei namar kata ka daw ngi la ïakhih halor kane ka bynta. Ym dei ba ngi shun ïano ïano. Hynrei ngi tip ba kane ka reservation policy ka duna donkam ban pynbeit thymmai. Dei halor kata ka nongrim ngi la ïakhih bad ka jingïakhih ka la lah ban pynkohnguh, hynrei nga ong kam pat kut. Mynta ngi hap ban ap, ngi hap ban ai ka por ïa ka sorkar. Ka la buh ïa kata ka search committee lane ka committee ban wad ïa kita ki riewshemphang. Ngi la pynsngew ba ngin ai jingthoh shen sha ka sorkar ba ka dei ban pynkloi ban ïoh ïa kita ki riewshemphang. Khnang ba kata ka committee kan sdang treikam noh. Namar ki don shibun sa kiwei pat ki kam kiba ngi dei ban leh ha kine ki 5 snem. Ym dei tang kata ka reservation policy. Ynda kata ka committee kaba don ïa ki riewshemphang ka la pyntlun ïa ki kam, ngin hap ban shim sa kiwei pat ki mat kiba ktah ïa ngi kum ka jaitbynriew bad ka jylla. Ba ngi la dep ban ong ba ka mat kaba ar kaba ngin hap ban ïeng rangbah sa shisien ka dei pyrshah ïa ka bamsap bad ïa ka bamduh. Kata ka dei sa kawei pat ka mat kaba ngi ngin ïakhun pyrshah. Haba ngi ong kumta teng teng la sngew ba dei tang ka VPP kaban shu ïakhun pyrshah beit ïa ka sorkar. Hynrei tang ka Voice of the People Party kaba buh ha ka mat jingkular ka jong ka ba lada u paidbah u jied ïa ngi, ngin ïakhun ban pynthymmai noh ïa kane ka bhah thungkam thungjam ha ki kam sorkar. Kaba la ktah, kaba la noh shiliang, kaba pynshong nongrim katkum ka jingdon paid. Ngi la buh bad kumba nga la ong, ym dei tang ma ngi ka party VPP kaba buh. Kiwei kiwei ki party ruh ki la buh. Ka UDP ka la buh, ka HSPDP ka la buh. Hynrei kaei kaba jia? Ynda la dep ka election, kiwei ki party ki don ïa ka daw ban kynnoh ïa u paidbah. Ki don ïa ka daw ban kynnoh ïa u paidbah. Ngam wan hangne ban kynthoh, hynrei nga wan ban pynshai ïa u paidbah. Ngi wan ban pynshai ïa u paidbah, ban pynkynmaw ïa u paidbah. Aïu kita ki seng saiñ pyrthei ki la wan ban kular ïa u paidbah? Ym tang da ka ktien, hynrei da ka jingthoh ruh. Ki la buh ha ka manifesto ka jong ki lane ha kita ki mat jingkular ka jong ki ba kin pynthymmai, pynbeit thymmai ïa kata ka bhah thungkam thungjam sorkar ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad mynta ki la don ha ka sorkar. Ngi ngi jop tang saw ngut. Ki la don ha ka sorkar mynta ban pyntlun ïa ki kam ki jam na ka bynta kine ki san tylli ki snem. Nga ngeit ngam donkam ban pynkynmaw ïa phi aïu kita ki seng ki ong mynta. Ki leh aïu? Ki la kynnoh ïa u paidbah hadien ka election. Ngi ngi khlem jied ban kynnoh ïa u paidbah. O balei phi pynjop ïa ngi tang saw ngut? Ngi la wan pynshai katto ruh phim sngap, te ngin leh aïu ma ngi mynta? Ngi khlem ong kumta. Ngi pyndep ïa ka kamram. Ngi pyrshang ban pyndep ïa ka jubanlak kaba ngi la khlei ha khmat u paidbah. Ngi la rah ïa kane ka mat hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. Ka sorkar lyngba ki buit rukom pynïaid dorbar ki la leh ban khang lad ba ngin ym ïoh lad ban ïakren ïa kane ka mat. Ba u Chief Minister u la kren shai ba lada kita ki MLA jong ka Voice of the People Party kim hun ïa kaei kaba ngi la leh, ki lah ban leit sha ka ïing kashari. Ngim lah ban ïakren shuh ïa kane ka mat hangne. Hynrei tang katto katne sngi ka ïing kashari ka la batai shai ba kata ka dei ka bynta jong ka sorkar, ka ïing dorbar thaw aiñ ban thaw ïa ki policy, ïa ki aiñ, kam dei ka kamram jong ka ïing kashari. Ka la pynlong ïa ka sorkar ban ym don lad, ban ym don lynti. Hynrei ban hap ban ïakren, hynrei ka sorkar ka la pyneh. Kaei kaba ngi la kren, ngi la kren shai ba lada ngim ïoh lad ban ïakren ha ka ïing dorbar thaw aiñ, ban ïasaid, ban ïathir, ban ïatai ïa kane ka mat kaba donkam, ïa kane ka mat kaba donkam na bynta ki khun samla ki jong ngi, ngin mih madan sha surok ba ngin ïakhih. Bad ngi la leh ïa kata. Kat haduh ba ka party ka la rai ban pynlong ïa ki program ïakhih. Bad kum u president jong ka party nga la shah thngan khlem buh por haduh kumba 10 sngi duna lane 221 kynta. Ka jingshah thngan ka jong ngi kam shym long kaba leh ei. Ka sorkar kaba la kren ko ba kam kwah ban ïakren, kam kwah ban pynsngap, ka la hap ban pyndem, ban kohnguh ïa kata ka jingdawa ka jong ngi ba kin thaw ïa kata ka expert committee lane ka committee kaban don ïa ki riewshemphang ban thir, ban peit, ban ïatai kumno ban pynbeit thymmai ïa kane ka bhah thungkam. Ngi la jop. Hashwa ïa kata, ym don ki seng kiban ïakren da kaba shai ban da na ka sorkar. Kita ki seng kiba don na ka sorkar ruh ki khlem kren ei ei. Hynrei ynda ka sorkar ka la pyndem ma ka jingïakhih ka jong u paidbah, la mih ki sur kiba jam na ki nongïalam jong ki seng saiñ pyrthei kiba pher kiba pher. La ïa rwai bun sur. Bad kaei kaba ngi i ha kaba nyngkong, la sdang ban kren ki rukom kren kiban pynmih ïa ka jingïasngewpher jaitbynriew pynban. Bad kata ka mih na kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi sha kane ka thaiñ, ym na Garo Hills. Ki la kwah ba kan don ka jingïakhih khnang ba kan kut noh kane ka jingthmu ban pynbeit thymmai. Blei uba im um shym la ailad ba kan mih kaba kum kata, bad ka sorkar ka hap ban pyndem. Bad ynda ka sorkar ka la rai ban thaw ïa kata ka komiti kaba kyrpang kaba don ïa kita ki riewshemphang ban bishar bniah ïa kane kumno ban pynbeit thymmai ha ka rukom kaba ïahun lang, kaba pdiang lang. O, ngi i ba don ki seng saiñ pyrthei kiba ki ruh ki ong em, ngi ruh ngi la trei shitom ïa kane ka kam. Ki trei shitom kumno? Da kaba ki khot ïa u nongsaid aiñ ba un ai jinghikai ïa ki MLA jong kata ka party. Kata ka dei ka jingtrei shitom jong ki. Ynda la dep election, ynda la dep jop, khot ïa u riewshemphang, u riewsaid aiñ ba un ai jinghikai. Hato ngim i ba kane ka dei ka kam thok, ka kam shukor? Ki la wan sha u paidbah shuwa ka election, ki la kular ba lada ngi don na ka sorkar ngin pynbeit thymmai ïa kane ka bhah thungkam. Ynda dep ka election, dang hap hikai ïa kita ki MLA da u nongsaid aiñ. Ka pyni ba shuwa ka election kim tip ei ei, ki wan thok ïa u paidbah. Dei ne ym dei, paidbah? Kumno kim lehraiñ? Kumno kim lehraiñ? Ki buh ïa ka mat ha ka mat jingkular shuwa ka election. Bad ynda la dep ka election ki dang leit wad jingïarap ban sngewthuh kaei kane ka mat. La long kum ma nga shu buh, nga ïawer ïa phi ki paidbah, nga ong ïa ngin ïa leit hiar thma sha border. Ma, o paidbah, ïa Bah Ardent, la ïa sei ki wait, la ïa sei ki sum, la sei suloi. Ynda la poi ha border pat, utai u nongshun. Ngan dang ong pynban ïa kita kiba bud, hikai seh nga kumno ban thep kuli phi. Hikai seh kumno ba ngan khlieh kane ka suloi. Kum kata ka jingïaleh thma, shano ngin poi? Ka Voice of the People Party kam donkam ban ai jinghikai ïa ngi haba ngi kren ïa ka reservation policy. O, nga da sngew lyngngoh. Nga da sngew lyngngoh, map ko ki paidbah jong ka Umsning constituency. Ngam wan hangne ban ther ïa u MLA jong phi. Hynrei nga wan tang ban ïa pynïa khyndiat bad u MLA jong ka Umsning. O, nga la burom shisha ïa u MLA jong ka Umsning. Nga la burom shisha ïa u. O, ha kane ka synshong dorbar lei la sngew ïoh dus bha te ma nga. Namar ïa ñiam lang beit ïa ka sorkar. Wa, mynta kane Ha ki jingïalang paidbah ngam lah, nga da shai ïong. Nga ong lada kren kiwei ki MLA kiba kham duna ngam pynsngew. Kren kat u MLA ka Umsning uba nga ñiew hangne nga la lyngngoh, la shai ïong, la dum ka buit ka stad kumba ong. Nga lyngngoh ba dang buh jingkylli kaei kata ka jingkwah jong ka VPP. Ka VPP ka khlem pynpaw ka kwah aïu. Lada ong bym don khmat ruh, bym don shkor ruh, la sngew ïahap ban dei mat. Kumno ym ïohi ba kumno ym tip ïa kaei kaba ngi kwah. Ngi la tip ba ka reservation policy ka dei ka daw, ka dei ka jingeh. Namar kata donkam ban pynbeit thymmai ïa ka reservation policy lane ka bhah thungkam. Kumno ban pynbeit thymmai? Ngi la ai jingmut ïa ka sorkar lane ngi la propose ïa ka sorkar, ngi la tyrwa ïa ka sorkar ba ka dei ban thaw da ka expert committee lane kata ka committee kaba don ïa ki riew shemphang. Nangta shuh shuh ngi la kdew lynti khyndiat ba kumno kumno kata ka bhah thungkam ka dei ban long katkum ka jingdon paid hapdeng jong ngi bad ki Garo. Ngi ngim kwah ban ïakren ïa kiwei pat, ngi kwah ban ïakren beit ïa kane ka 80 kaba dei ka hok jong ngi ki trai muluk ki trai jaka, kata u Khasi bad u Garo. Katno u Khasi u dei ban ïoh na kane ka 80, bad katno ki Garo ki dei ban ïoh na kane ka 80. Tang kata kaba ngi kwah ban pynbeit, kawei kawei ka la lah ban bhah lyngba kata ka 20% ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Nga kwah phin tip balei nga jied ban don na ka seng Riewlum haduh kane ka sngi kaba mynta. Nga kwah phin tip balei ngam pat ïasoh bad ki seng saiñ pyrthei kiba na ri thor haduh mynta. Namar nga tip ba dei tang ki seng trai ri lane ki seng Riewlum kiba lah ban pynurlong lane ban pynïoh ïa ka jingthrang bad ïa ka jingangnud jong u trai muluk u trai jaka. Kam dei ka Congress, kam dei ka BJP, kam dei ka NPP, kine ki seng ri thor, dei ma ngi ki seng trai ri. Na kata daw nga la jied ban don na ka UDP. Nga la dep ban batai, ngan ym batai shuh mynta balei nga la mih. Nga la rung sa ka HSPDP. Nga la mih, ngan ym batai, phi la tip bun sien nga la batai. Bad balei ngi la rai ban seng ïa kane. Dei hangne phin ïohi ïa ka jingapher jong ka seng trai ri kaba paka, kaba shisha, kaba ïeng na ka bynta ka bit ka biang jong u trai muluk u trai jaka. Ha ngi ka Voice of the People Party kaba nyngkong eh ka long ba ngin ïakren ïa kita ki jaitbynriew. Tei sngew ba mih u ksuid kynshah, aïu no Bah Ardent. Bluit mih ka kali Fortuner ba ñiah hi u Bah Ardent. Nga rkhie ïa Blei. Nangno u ïoh pisa ki ong. Haba ha ka por ba u thep kyrteng u pyni ba um don pisa. Ngan ïathuh ïa phi, ngam sngewpher haba mih ki jingkynthoh kumta. Na kata ka daw nga ong kam ngam wat tang ka snieh doh. Nga sngewtynnat lada ki paidbah ki tohkit, ki sei madan ïa ka jingim ka jong ngi, ïa ka jingdon jingem ka jong ngi, ïa ka jingkiew spah ka jong ngi, nga sngewtynnat. Nga sngewtynnat. Ïa u Bah Ardent phi la sei madan. Katno ki kali u don, katno ngut ki khun u don, katno ki khun jong u Bah Ardent ki don pisa hapoh bank, katno ka pisa jong nga hapoh bank, phi la tip lut. Lehse ka sopti ka dor katno phi la tip, ka patlun phi la tip. Phi la sei madan ka biang. Namar ngi dei ki nongtrei paidbah, u paidbah u donkam ban tip. Dei kein ban lyngngoh. Kumno u Bah Ardent u la sei Fortuner. Hynrei ngan ong ïa phi, ka dang kham rem dor ka Scorpio thymmai ban ïa katu ka Fortuner jong nga. Kam dei ka Fortuner thymmai kaba nga thied 40, 50 lak kumba la thoh ha katu ka jingpynsaphriang. Bad ka thied kali rem, bad ka thied da ka ram. Lada nga la long MLA 10 snem bad mynta 5 snem, ngam nang tang ban wad ram ban thied ïa ka kali ba nga donkam te. Ngan ïaid da ka Wolverine. Te hynrei kam lei lei. Tang kawei kaba nga kwah ban ong. Nga khot sngewbha ïa kito kiba kwah ban tip ïa ka jingdon ka jingem ka jong nga, ka thymmei ïoh pisa ka jong nga. Wad da ka RTI, lane da phi sngew ba nga la leh tuh, ai FIR ïa nga. Namar ka don ka aiñ kaban pynshitom ïa kiba bamsap. Tangba ka don ruh ka aiñ pat kaban pynshitom ïa kiba shu kynnoh khlem nongrim. Lada kita kiba kwah tip haduh katta katta, Ki dei sha ki khun dap shynrang ïa da ka lynti jong ka aiñ. Ba ka pyrthei kan tip, la nga thied ïa kata ka kali rim, ka kali rim da ka pisa tuh lane da kaba nga thok nangno nangno. Nga challenge ïa kane kum uta u shakri paidbah. Hynrei lada phi la kloi ban sei madan ïa ki jingdon jingem ki jong u Bah Ardent, sei lem ïa kita ki nongïalam jong phi ruh kein. Dei ne ym dei? Sei lem ïa kita ki nongïalam jong phi. Katno tylli ki ïing ki don. Bad wat kham bniah ruh ïa nga, khnang ba u paidbah ha ka ri un ïa shai. Namar ngam kwah ban ong ba ngi leh ïa kano kano ba ngi bishni ïa uno uno. Ka Voice of the People Party kam bishni ïa uno uno u briew uba kiew spah haba ngi tip ba u trei shitom da la ka jong ka umsyep. Hynrei ngin ym ailad ïa kiba lute ïa ka ri ka jong ngi da ka lynti bym dei. Ngin ym ailad ïa ki nongsynshar ba kin lute ïa ka hok jong u paidbah. Ngin ïa khih ïa kata. Ngim don por ban peit ïa u briew ba trei shitom, uba kamai spah da ka umsyep, uba thied ïing 10, 15 tylli. Ngin ïaroh namar ba u trei shitom. Hynrei lada ki nongmihkhmat paidbah ki lute ïa ka hok ka jong u paidbah, ki kiew spah bym dei, ka Voice of the People Party kan ïeng pyrshah. Kata ka dei ka jingïapher ka jong ngi kum ki paidbah ba ïeit. Hei namar kata ka daw ngam sheptieng bad nga kyrpad ïa phi ki paidbah, wat sngewpher ïa kiba kum kita ki jingkynthoh. Kat nang jur ka jingkynthoh, ka pyni ba ka Voice of the People Party ka la nang jan ban poi sha ka thong ha ka jingïaleh ka jong ngi. Katba phi nang tieng, kata ngi nang jan ban poi sha ka thong. Dei namar kata ka daw, kaei kaba ngi la kren, ngin pyndep katba ngi don ka buit ka bor. Bad nga sngewthuh, ngam dei ba nga kren kop, ngam dei ba nga kren sarong. Ngim kop ngim sarong kum ki briew, hynrei nga nud ban ong ba U Blei u don ryngkat bad ka Voice of the People Party ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Te lada U Blei uba ngi shakri u don ha ka liang ka jong ngi, nga i kan dei tang ka Voice of the People Party kaba lah ban pyllait luid ïa u paidbah ha ka ri kaba ïeit ka jong ngi na ka jingduk, na ka jingshah banbeiñ, na ka jingrit mynsiem bad na kiei kiei kiba sniew ha kane ka ri ka jong ngi. Kan dei ka Voice of the People Party ko ki paidbah ba ïeit kiban pyllait ïa ka ri ka jong ngi na kine ki jingma ki bam. Dei namar kata ngin ïaid da ka jingshaniah ha U Blei. Ngin ïaid da ka jingkyrmen kaba skhem. Ngin ym artatien, ngin ym pynsngap. Hooid, ka long ka jingmyntoi ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ban tip ba don kiba peit mat dong ïa ngi hangno ngi bakla. Haba ngi tip kumta, ka hikai ruh ïa ngi ba ngin long kiba stad bad kiba sian ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ba ngin long kiba phikir, ba ngin long kiba peit ngor. Dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit, wat kulmar, wat noh mynsiem haba ïohi ki jingkynthoh. Hynrei shim ba kine ki jingkynthoh ki dei kiba mih na ka dohnud kaba tieng kaba syier. Ïoh ka Voice of the People Party kan ïoh ïa ka bor synshar ha kawei ka sngi ban pynbeit thymmai pat ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. U don kiba sdang ban ong balei ngi kren ïa kata ka reservation policy haba ka kam sorkar ha kine ki sngi ka la duna lane ka la tyrkhong. Nga ïohi ba lada ka Voice of the People Party ka ïoh ïa ka jingkyrshan, lada ngi ïoh ïa ka bor ban synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi, ngi lah ban thaw shibun bah ki kam.